Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kehenyau Tribute Council mentakasngi kehenretrik unailor arjar arpulai karalaj banyakendo bat IT de Dorcas how Chief Executive Member ke Khasi Hills Autonomous District Council uba penyait sings in ban ujor halor ke jingle thurmur jong ke KHADC hakabe day bat katangjan habakren jikilat pathai khubor hadin ke jingwan yekendo yu CEM u President ke HYC Soyong Circle uba Purning Star Shabong ulaong bahadin baka sengkalati benya lingba ka RTI kalalap bayaka jaj kharba bayaka jaj kharsaben latang daka jo ke kerteng jaj yaki artli ki longying jong kiteki artli ki jan ulaong bala datang daka jo ka jaj yaki artli ki longying kalong ka ei ke bamya ham bat nakal yang ka sengkala kintu yu CEM ban penbet thamai hakabe dei bat kani kenang bakanam don ka jingwit hadin habun shishu ka sengkala lapru ba hakabe dei bat ka tangjan ki don ki kinthei ki ba amdei ki khasi ki shongkha bat ki shinrang khasi kenang ban yo ban longtrai hangni bat kumta nakal yang ka HYC ka kwa ba ka KHADC kan te lakam ni kani kenang ba kum gini ki jingjia kinam jiashu nang ni shakhmat baru laong bateng-teng la yoi ba kum ki pat ba ki jupet tang yi ki kinthei ba ki yo lok bar jilla henry ki le klet pat yo shinrang bat kani ka penlong yo shinrang khasi ba ba shongkurem bat ka kinthei ka ba amdei ka khasi ki khon ki kti jong kiru ki la yo ya ka jat khasi ka balatang kajingwan jongi ka kalong wan ban kedu yai chief executive member jong hasil atau official kalau katang jai mar bahadin bagila ti benia alang ba kadeka jing don kideki bri ki ba tang jai don ki bale rumah na kaliang jongi kadai kamdai kasin ka ba ngkong kala dai kasin ka ba lai ka ba sau ka ba ni lai putih ni tang jai te mentang ski kajingwan jongi menta hangne po usul kamar kedu yai siam kalau long sya ka ba seiso namar balai mar bangila yo benikan disibun ki habai dai ba tang jai kawai ka bangi kan hangne kalong ba kajingtang da kaju ka ketengjat yaki artili longying kidon artili ki longying tang da kaju kajat don sakwe pat ki artili ki longying hi kitang da kaju kajat te kane kerkum kasat perkap jongi kum jat berriu hakawe ka longkur hakawe ka longjat kadon kawai ki yobe kendela datang artili ki longying da kaju kajat kemut ba kawai kajat kade ka batang artili kadon artili ki yobe te ta kalau kawra ka ka bom suni hap te na kaliang jongi nilai ya kentu ya isiam ba lak do dai ban recall ya ne ba penbet ma ya kane kenang ba keran don ka jing karwo ka jing wit hadin habut ya sawai pat ka benta ka bangi ya kren kalong halor ka jing yo lepa kini ki kan thei dekhar ya hajat kasi kibun ki kan thei dekhar ki bai songlok yu kasi sendang kasi ki yo lepa ya hajat kasi mar ka jing yo lepa ya joki ya hajat kasi ka bu ka jema ka bakra boleh nomor lembar jongki la bar refer bakin yo kita gi bahi jongki gila ban yo ya ka cutrai nomor tek ha kajuk mentang ui baki bun kini kisaf tarang basno ka bang hilap ru na liang jungi kung gaseng i don ru bar kisaf tarang bakur te kini kisaf tarang basno bar kisaf tarang bakur gila ban pensisa gila ban ai kino kiskin certificate ban ki ba certificate pensisa ya kertek bakin yo ya kaneka cutrai te kene ka ma hadu ta ma balai nomor bakane kalong ka giveaway na benta ki bri ka kwa ban long kasi kade ka giveaway sakoi pat ka benta ka bangi kren menta kalong halor ka jintang jat bukhar mensuangi na liang jungi ka seng lap odon we bukhar ubak tek na res asian une bukhar utang jat ya ka we jat te menta pat ngilap odon we bukhar ubak kerteng AL Joseph te kampela pidan hai kan hun hendai ba nang liang jungi soba ni meha ba bukhar utang jat mal balai kadang ailah dia ki we ya we bukhar utang jat ki muslim ru kila bantang jat ki hindu ru kila bantang jat war ki to gisik ru kila bantang jat kata kada kejima nak kata na liang jungi kan na basai bala kum dei ba ya bukhar la be hono kun hun jeng tu dei ban sa ya ki batin tang jat kata kada ko we ka benta ke banginal na liang jungi kan mentasi te sakoi pat ka benta ka jing don jong kini ki beriu ki ba sim kabu tentang kini ki rang bakur tentang la dangi pet ni i gelong ku self time bakur baleng ong ta tentang ki dikaro ki pensya bagi dik kur jongki na kata na liang jungi ngil ajing bot syaka sai isi yamba kum dia kini ro kam ante lakam balak nong no de pen bahaya ban bu ya kini ki ban bet ya kaneka dini cha habide bakka ba katang jat sawi ru habide ba plan
mar balai ka jingkwa jungi kalong ba ban yo ya ka NOC habe dei ba tang jai dei ban ai ban yo ka jing menjur na ka ST committee ban san da baru ki ST committee jongka dorbar kur ma su ndai ban ai lat tang ya orang ba kur mar balai mar bangilap ba kibun ki orang ba kur teng ki sim kabu na ka banta ban ai kan osi don ru teng kini ki ladang ai la teng wat kunyiru ku kuji teng usu ai la ai no si ya pasal jong tang na ada ban yo ya ka jing tang jai te kan eng iba kadon ka jing teng ko kadon ka jing wit hang tai na ta da ikwa ya yo si am ba la no de man bet ya ni kali ni nang ba kam don su ka jing wit hadin habut ba sawai ru nilai kan menta ba halor ka klan bil ka ba na liang HYC so circle ru mencuak ka menta lang ban page bania ai lang ki view and opinion habia klan bil kana liang jong ni la ka tu siam ban state ya kan ne ban bet hai ya ni klan bil khang bang inyo no ya ka jing itu na gobernur ka jing pen scam na gobernur khang bang ni klan bil kan long ba scam bang inyo ka jing bang inyo ya jing biat bet ya nanti halor ka khen ko ra khen jat bar ki bet pat penta ne ka long halor ka jing ma jong ni tang jat lengba ka jinglap jongi ngilap badon ki biri teng kisim kabu yang tang jat kisim kabu da kapa teng kampela do sundang kasi udah bamangla udah berdeko dari kincong kurim balik kalau kumta ka jaba teng ki kini ki wei pat jat biri kisong kisa hangde kimyo banlong trai kimyo batit khandeu kimyo ban business kile kumno teng ya kun jongki kun te jongki ki pha song kurim ba sundang kasi balang ba ka jing song kurim ba sundang kasi kiyo banlong trai hangde teng kataru ka ja hangde kaja bun siam ha kaja nak kata ngi kwa ba nak liang susul kan te lakam yang kenang ba nang ne smart kanam ja su kung kata tengi mo kum ki ba tengi yu tangi kan thai ba song kurem dekat men tai ngi klat pat yo sendang ma teng ada ngi pet tang sinya khmat ngi pet ro liang khmat yo sendang masak tergat la do kampel do ma ada kelut ru handai kin song kurem sang ban yo long tra ban ada ki la yo ben le kum ta ka ba ma ka long ba leng ba ka ai ke ben lap mentah kasong kan thai dekat kasong kurim jauh sona kasi teki khun jongki kila yo jai kasi la datang jat yo jai kasi neki khun jongki kila song kha hi para dekat kane teng kalong ku ka jinglong kumne ka jinglap kumne teng kalong ka tangjat kalong muka giveaway na ka mentah ki briu baki kiwe par jat menriu ban yo long kasi kata kata ngi don kam ka disusul ka don kam ban te kendon ya kan ran kam ban pek perking kan ban kam ru ban amnan ban bu di don an tiba perking kenang ba ka jing sim kabu len ba tangjat kan nam don sunan nes kuma sebab ju siam hi kolong ba un sim kya ya kan ulah suhu sekadai halor ka jing ra jongi ya kan ka jing ujor ulah pular ban sim kya kenang bandang ne kanam jasu sekmat mila kan do mende ba kam de ka sin ka ban kong bangi la ujor kam de mensuar ila da ujor le nak liang usiam ong bagade ka isi ba thamai manta kan le kala kat yai ban warak ya kajing penbet hande tai hande ban khanglat kini kajing ya sim kabul hande tai tu bang persangkala kat yai ban penbet yang hande ka ban penbet yang hande ka itu ke bang isyam kalau mateng wat kini kirang bak kuru wat kini kirang bak kuru ki ban sisa ya kini kang tai dakar bak kadai ka kur jengki adang iwat jeng tiap pata ka sulong betang ka jingle jeng rang bak kuru marwai tengi ka bumdei dah ka song kurim yo sana kasi hindai maka kam dei dah ban yo ya kasi hindai ka ba lengo pa kalong ba don kirang bakur ki ba ai ka jing pensya ba kata kadai kasi katakan ka ba mama hari kota ilawat dia kene wat jing tip le ga ai ngi ina ko cakor ba don ka jing penkela kasi na ke bumdei kasi ba penkela kasi ba ka tu ki tenang liang jungi ilapan iki ilapan lembang ati ai ngi pan ni kasi trap serki tu hari nak liang kesusun kam jam ai kita kasih strategi dia kata kapan long yang ban mut lese kadon ka ai selendat ka jing pom ai jong kesusun yang ini kasih strategi mar balai mar ba kidon ki tu ba ong bende kidon tu ki dekhar ki balayo long kasih lese ha kasih strategi ya kitu ki dekhar ba jong long kasih ki layo ja kasih gila thok kum kasih nak ta tahu ki ma ban ai kata kadai kawai ke bagi pak ban kren bat ngi kerpat ba ya kesusil bahkan ai ke jubak balai ke ban ai le se kidon kidai ke kiba kale kidon gitu ki dekhar kiba yo long kasih nak ta daw kam ban kam kwa ban tempau ya kan de ban ai sini ban tempau ya Simen ban thiong bai dei begini ke jing sinrang le yo lok dekhar ne kyo to ba yo khon ke jat kila de khasi tegar
begitu kun kila di khasi ifimot benong ayu halor ka em katang jat kalong kum de menta em la da usandang khasi uyo olok ke kada khar kato kada khar kamla ban kala khasi kamla ru ban ajak insyaallah kan nek ba ajak de khar ndai tang ki khun kila ban yo ya tang jat tang ki khun kila ban no khasi kata tendai ki long ke ke bangi sokhia menta kalong pat ba kito ki de khar ki bun de ki ba chong kurim yo khasi ki ajak sembilan no khasi lene ki tang jat sembilan ba lok ilaikan tu mansua bagi don ki skiba tangjat ya ki ya galok tangjat te mansua na i kalian isi barim tu mansua kala penbet ya kata tende kalau ke pas sungu dia par kalau ba hadin bakala persiang ban penbet ya kata kam sam labi ke so ba bala ban penbet ke kata dah hilap yang mata bujung bujung hi ya galok mla ban hoi aku ba kariti kedusturu kasya amta kariti kedusturu kalau amta kak do kasya amta marbalai ka tangjat kalau betangi khut ndai kalau